Jong ka party iba don ryngkat bad ngi hangne. Naduh i Bah Grasper Terhiang iba long u treasurer jong ka party. Bah Marbun Dkhar uba long u president jong ka youth wing. Kiba dei na ka women's wing. I Kong Markor Syiem ryngkat bad kiwei ki para longkmie. Nangta ngi don ruh i Bah Golden Nonglong uba dei u chairman jong ka ad hoc committee jong ka Nongstoiñ constituency ban pynkhreh ïa kane ka election shiteng samoi. Ngi don ruh u samla Robert Wahlang uba long ruh uwei na ki nongïalam jong ka party ba dei ban peit ban khmih ïa Rambrai constituency lem bad kine pat kiwei ki rangbah jong ka party. Bah Plan Nongbri long uwei na ki kti kamon ka kti kadiang jong ka party hangne hapoh Mawshynrut lem bad kiwei pat kiba ngam lah ban jer kyrteng. Khamtam eh ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba la wan ban shahshkor ïa kane ka jingpynshai paidbah kaba ka Voice of the People Party ka wan biang sa shisien ha kane ka ïew Riangdo bad ha kane ka constituency Mawshynrut. Nga sngew ban ai nguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong nga, uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga shimet bad kumjuh ruh uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong iwei pa iwei. Ngi sngewthuh shai ba ngi long kumba ngi long dei namar ba U Blei uba ngi shakri um shym la ïehnoh ïa ngi. Naduh ba ngi mih na ki ïing ki sem ngi la poi suk sha kane ka jaka bad kumne pat ngi lah ban sdang ïa kane ka jingïalang. U la ai ruh ïa kane ka mariang kaba lait na ka jingpynwit jong u slap bad kaba lait ruh lehse na ka jingshit kyrhang jong ka sngi. Ngi wan hangne kum ka party ban ïakynduh bad phi ki paidbah, ban ïoh ban ïaphylliew jingmut ban pynshai. Namar ngi sngewthuh kata ka dei ka kamram ka jong ngi kum ka party bad ki nongïalam jong ka party. Ka Voice of the People Party ka la pynshai ki paidbah nongshong shnong ha ka por kaba ngi la seng ïa kane ka party. Ngi la dei ban ïathuh kumno kane ka party kan trei, kumno kane ka party kan ïapher pat na kiwei ki party. Bad ka sorkar ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi la leh ïa kaei kaba ngi lah ban leh, ngi la leh ruh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Nangta ngi ong ruh ka donkam ban pynsangeh ïa ka jingwan rung jong ki nongwei ki mynder sha kane ka jaka jong ngi, khamtam sha ki jaka khappud. Da kine ki khyndiat sngi ki la wan ïakynduh ki briew ïa nga napoh Mawsiker. Ïathuh ïa ka jingeh, ïa peit seh kane ka sorkar jong nga jong ngi, ïa ngi u trai shnong ban shna ïing thymmai ki khang, ban rep ki khang, kaba utai u Nepali pat u wan u shna ïing thymmai u rep katba mon. Ngi leh aïu ma ngi, ngi leh ïarap ïa ki. Hooid, shisien leh ïarap ngi lah, arsien leh ïarap ngi lah, hynrei hynrei ngi la phai noh ma ngi kaei kaban jia ïa ki. Namar kata ngi ong kaba beit tam ka long ngin ker tawiar ïa ka secretariat ba ka dei ban ai jingïarap mardor ïa ki briew ki jong ngi kiba don ha ki jaka khappud. Kumjuh ki nonglap pyngap. Kane ka dei ka por rep, kane ka dei ka por soi ïa ki pynthor ki jong ki, kane ka dei ka por bet, kane ka dei ka por ba kin sara ïa uto u kbaw jong ki, hynrei kim ïoh. Namar balei? Ba kitai ki Karbi nangtai kim ailad ïa ki ba ka sorkar Assam kam ailad. Ka sorkar jylla Meghalaya, u Chief Minister u Conrad Sangma u ong ïa ki, tang ba ngin shong suk ka bha ba phin ym rep. Hato suk seh ban ym rep? Suk seh ka mynsiem ban tip ba kane ka thiar kaba la thylli ngin ym lah shuh ban pyndap nangta u snem ba ngin ïa bam. Suk seh kaba kum kata? O ki paidbah, namar kata ngi ong em, ngin hap ban pynkohnguh ïa kane ka sorkar ban don ïa kata ka jingsngewlem ïa ki jong ki nongshong shnong bad ïa ngi ki trai muluk, ki trai jaka, ko ki paidbah ba ïeit. Nangta ngi ong ka la dei ruh ka por ban sangeh ïa kine ki coke plant, ki cement plant ha kane ka ri ka jong ngi, la ka dong ka dong ka thaiñ, ka Jaintia Hills lane sha West Khasi Hills, ngin hap ban bishar bniah na ka mariang ka long ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew. Don ki elaka hapoh Jaintia Hills, hapoh Sutnga elaka, kiba ong ba la sa tang 5 snem kane ka elaka jong ngi kam long shuh ban shong briew. Ka la im ka dap tang da kane ka jingjaboh kaba mih na kine ki karkhana dewbilat. Kine ki wah ki la kylla bih, ngim long shuh shano ngin leit. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka dei halor kata ka nongrim ba ngi ong donkam ban pynsangeh mardor ïa mynta, ban hap ban bishar bniah nangne shakhmat da ka jingtiplang bad da ka jingsngewthuhlang hapdeng ki nongshong shnong, ban pynthikna ba kaei kaei kaba ngi leh ka dei ban long kaba shit haba shai, ka dei ban long kaba pynmyntoi bad kaba ym wanrah jingmynsaw ïa ki longdien ki mandien. Ka mat kaba phra ka long ba dei ban jurip noh ïa ka jingdon jong ki mynder ha kane ka ri ka jong ngi, bad ban dei ban phah noh ïa ki sha ka jaka kaba ki wan. Ka jingkhih mynder lane kata ka mat mynder ri ka la sdang naduh u snem 1979 ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka la sdang naduh ka snem 1971 hangtei hapoh Assam. Ka la don ka jingkhih kaba jur ba la lam khmat da ka All Assam Student Union ban beh mynder ri lane ban beh noh ïa kita ki nong Bangladesh kiba la wan rung tuh sha kane ka jaka ka jong ngi. Ka jingkhih Assam ka la pynmih ïa kawei, ka la pynmih ïa kawei kata ka rai ba la ong kata ka Assam Accord 1985. Ka la mih kata ka Assam Accord lane ka jingmynjur ba naduh u snem 71 un dei u snem ot kyrteng, ba kino kino kiba wan hadien jong u 71 donkam ban pynphai noh ïa ki sha ka ri kaba ki wan. Bad ka Assam ka don ïa ki jingkheiñ thik pa thik katno kine ki nongwei ki mynder ri ki don ha Assam. Katno kine. 71. 1971 ka la don ka jingïakhih mynder hapoh Assam bad 79 hangne hapoh Meghalaya. Ka sorkar Assam ka tip katno kine ki mynder ki don namar ka shim khia ïa kita ki jingïakhih. Kane ka dei kata ka jingkheiñ kaba ka sorkar Assam ka ai hapoh Assembly hangtei ha Assam bad kumjuh ruh ka jingkheiñ kaba ai hapoh Parliament haba ka don ka jingkylli hangtei hapoh Parliament. Ki ong ba ka jingdon jong kine ki nongwei ki mynder ri ka la nang kiew. Ki ong kata ka jingkiew ka long na ka 33 lak ha ka snem 1993 ka la kiew sha ka 40 lak ha ka snem 1997. Kaba mut tang 4 snem ka la kiew 10 lak, nangta 50 lak, na ka 50 lak ha u snem 2011 sha ka 80 lak ha ka snem 2016, 2001, 2016, kaba mut katno? 15 snem ka kiew kumba 30 lak tang haduh 2016. Kine ki dei kita ki mynder ri kiba ong lehse kiba don hapoh Assam. Hangne don ba lah ban ai jubab katno kita ki mynder ki don, wat la ka la don ka jingïakhih naduh 79, em. Ka la don ka jingshim khia na ka liang ka sorkar. Mynta ka la wan ka sorkar BJP hapoh West Bengal, ka la wan ka sorkar BJP hapoh Assam, kiba ong ba ki dei ban pynphai noh ïa kine ki mynder ri sha ki jong ki ri. Shano kine ki nong Bangladesh kin leit, ko ki paidbah? Hato baroh baroh kin leit phai suk sha la shnong? Lah ban don kein kiba leit phai suk, hynrei nga ong phi don ruh kiban pyrshang ban rung sha kane ka ri ka jong ngi. Bad ki ong ha Assam ha ka snem 21, la haduh 31 ngut kita ki MLA ki bym dei kita ki Bengali napoh Assam, kiba dei napoh Bangladesh, ki la jop MLA hapoh Assam, ko ki paidbah, ha ka snem 21. Namar ka don ka jingma kaba khraw ïa ngi, haba kam don ka jingshim khia ha ki dei ki jaka khappud ka jong ngi, kaba ki nongwei ki lah ban buhai shnong katba mon. Namar kata ngi ong ka por ka dei mynta ba ka sorkar mardor kan shim khia ban pynthikna ba ki nongshong shnong kiba shong ha kane ka ri ki dei thik kiba dei hok ban shong shnong ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad kawei ruh kaba khyndai ka long ba ngin don ha ka sorkar ba ka dei ban thaw lynti biang ïa ki paidbah kiba trei ïa ka kam dewïong ba ngin ïoh lad biang ban hi dei ïoh kumba long ïa ki por kiba mynshuwa. Ym dei tang kita ki high level lane tang ki katto katne ngut kiba lah ban leh kamram wan. Ban ai lad biang ïa ki paidbah ba kin trei bam trei shyiap. Hooid, ban hikai ruh ïa ki ha kajuh ka por kumno ban ïa long kiba sngewthuh ban sumar ïa ka mariang, ban ym pynsniew ïa ki wah, ban ym pynsniew ïa ki khlaw ki btap. Kita ki long ki 10 tylli ki mat, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kiba ngi kwah ban pynsngew ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. O don ruh kiba ong, o kiba pyrshah ïa ngi, ki pyrshang ban pynthame ïa u paidbah ban ong, o mynta pat shano ka la jah kata ka mat reservation policy. O ki paidbah ba ïeit, ngim dei ban klet ba lada kam dei ba ka Voice of the People Party ka ïakhih tyngeh, ba lada kam dei la ka jingshah thngan ka jong nga kum u president jong ka party, ka sorkar kan ym pynskap ban thaw ïa kata ka expert committee. Ar snem ka la shim por ïa kata ka expert committee ba kin ïa examine lane kin ïa wad ki lad ki lynti. Hynrei hadien ar snem ynda ki la ai kata ka report kaba sngewsih ka long hynriew bnai ka sorkar ka shong halor kata ka report kam leh ei ei, ynda la byrthen biang ma ngi ba ka sorkar ka long em namar ba ka bun palat, o ka khia haduh 400 kilo. Kata ka report kam long kaba suk, hynriew bnai ka shim por ïa ki ba kin ai kata ka jubab. Bad hadien kata ki la wanrah hapoh assembly. Ha assembly kum ka party ngi la kren, ma nga u president jong ka Voice of the People Party, u MLA jong ka Nongkrem, haba nga kren ngam kren kum u riew shimet, hynrei nga kren kum u briew jong ka party. Haba ki MLA jong ngi ki kren, ki kren kum ki briew jong ka party. Ha assembly kim pdiang, ki kyntait ïa kaei ka jingtyrwa ka jong ngi. Baroh ki party kim ïakren, mynta ynda la sdang pynkhih ka party VPP. Ynda la sdang ban mih pyrthei ka VPP, o kynsan kynsan ka sorkar ka khot ïa kata ka all party meeting ban ïakren ïa kata ka jingai jingmut jong kata ka expert committee. Don jingmut aïu ban khot ïa kata ka all party meeting? Haba hapoh ka ïing dorbar thawaiñ phi la kyntait bad ba kita kiwei ki party kim shym kwah ban shim bynta lane ki la kyrshan. Kaei kaba phi ba ma ngi kum ka party ngi la jied ban kyntait ban ym leit ïa shim bynta. Balei ngi leit shim bynta ma ngi la tip ba baroh kine ki party lait na ka VPP ki pdiang ïa kane ka jingai jingmut jong kata ka expert committee ban ym pynkylla. Ngi te ngi la dep kren shai te hapoh assembly ha ka ïing dorbar thawaiñ ba kaei kaba ngi khmih lynti, ngi ong ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Hooid, ngim kwah ban tuklar ïa kata ka jingtreikam jong kata ka expert committee. Hynrei namar ba kane ka committee ka la ai kaba kum kane ka jingmut, ngi khmih lynti ba ka sorkar ka dei ban pynkiew ïa ngi ki Khasi 47 na ka 100 ha kaba hap thungkam. To ïeh lehse kita ki para Garo ki man eh kata ka 40 namar ïoh ki sngew ba ngi tuh ïa ka hok ka jong ki. Hynrei phi dei ban pynkiew ïa ngi 47. Kata ka dei ka nongrim kaba shai ka jong ngi. Sa kaei pat ym dang donkam ban ïakren. Lada phi kwah ban leh, leh ïa kata kaba ngi khmih lynti. Ym donkam shuh ba ngin dang ïakren ko ki paidbah ban ong ba ngin dang ïakynduh biang ban shu lut por hangto sa ban ïa shu dih sha. Ka HSPDP ka leit ban shim bynta ha kata ka all party meeting, kim ai jingmut ïa ngi. Ka Congress ka pdiang, kine kiwei ki pdiang, te ngi te ngim pdiang ïa ka jingai jingmut. Bad ngi la pynpaw shai ruh ba kum ka party ngi la kren na kine ki sngi sha ki paidbah. Haba ka sorkar ka la kyntait, kum ka party ngi la ïakynduh na ka por sha ka por ban ïakren kumno ngin leh na ka bynta kane ka reservation policy. Ka party ka don ar tylli kiei kiei ki jingpyrkhat. Ka jingpyrkhat kaba nyngkong ka long lehse ngi lah ban leit tied jingkhang sha ka ïing kashari ba dei ban tuklar ïa kane ka kam. Bad kaba ar pat ka jingpyrkhat ka jong ngi ka long lehse kan bha ba ngin ap ynda ngi la wan syndon ha ka bor ha une u snem 28. Kita ki ngi dang ïathuh kum ka party kaei kaba bha tam. Ngim klet namar ka jingshah thngan ka jong nga kam dei ka jingshah thngan kai ko ki paidbah. Hynrei ngi sngewthuh kumba kine kiwei ki ong ka dei ka mat kaba eh bha ba ngin ïakren, ka dei ka mat kaba ngim kwah ban leh shongshit. Ngi ruh ngi kwah ban ïathuh bha haba ngi la poi ha kata ka khep kaba ngi sngewthuh ba ka sorkar kam kwah ban wanrah ka jingkylla ha kane ka bhah thungkam. O ki paidbah, namar kata daw wat nym sngewthuh bakla. Phi ïohi ka jingpyrshang ban pynbieit ban pynthame ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party, kumba ka kren, kumta kan leh. Kumba ngi ong ba ka dei ka party kaba pher, a party with a difference, kumta ngin pyrshang bad ngin leh ïa kaei kaba ngi la kren, ko ki paidbah. Voice of the People Party ka la wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi la wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Ar tylli ki jingpyrkhat kiba bakla jong u paidbah ngi la lah ban pynphai bad ban pynkylla. Ka jingkylla kaba nyngkong ka long, mynshuwa ka ju don ka jingong ha kiwei kiwei ki jylla, ki paidbah ki phai sha ki party. Hynrei ha Meghalaya te ka pher, namar ha Meghalaya ki peit ïa u briew. Hynrei dei ka party VPP kaba leit ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba em, ka party ka long kaba donkam. Marwei shimet ngim lah thaw pyrthei, ngi donkam ïa ka kynhun lane ka party kaba don ki nongrim kiba skhem, kaba don ïa ka thong kaba shai, kaba don ïa ka rukom pyrkhat kaba khuid kaba suba ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. U paidbah u la pdiang ïa kane ka jingai jingmut ka jong ngi. U paidbah u la pdiang ïa kane ka jingpynsngewthuh ka jong ngi. U paidbah u la ai shisha ka jingkyrshan. Na kine ki 17 ngut ki MDC kiba la jop, ym don uwei ruh uba nud ban ong ba u jop na lade. Baroh ki sngewthuh ba ki jop namar ba u paidbah u shaniah ïa ka party. Ki jop namar ba u paidbah u shaniah ïa ka party. Don lei ki jaka ba ki paidbah kim ithuh, wat tang ïa u candidate kim pat ïakynduh, hynrei ki la dep thep ha u prah ha ka por election. Namar ka la wan ka jingshaniah jong ki paidbah ïa ki nongïalam jong ka party bad ïa ki nongrim kiba skhem jong ka party. Kane ka dei kawei ka jingpynkylla kaba nyngkong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Kaba ar, ngi ju ong khlem pisa te ym long, hynrei ka Voice of the People Party khylli ka leit sha u paidbah, ka shu pynshai, ka shu pynsngewthuh, u paidbah u kloi wad na lade ban ïehnoh synñiang, wad na lade ban sei ka bai bam, wad na lade ban sei ka bai leit bai wan, namar u sngewthuh ïa kata ka dor ban jied ïa kita ki shakri ki jong u paidbah ba ka party ka la pynsngewthuh. Ka la wan ka jingkylla dur, ka la wan ka jingkylla ha ka jingïaid lynti. O namar kata ka daw ban ong ba ka Voice of the People Party ka shu hla surok, ka leh aïu. O, phi mynta phi dang i tang ïa ka syrngiew jong ka Voice of the People Party. Tang da ka syrngiew phi i katne ki jingmyntoi kaba pynmyntoi. Shisien byrthen ka VPP ka sorkar ka hap ban weng ïa katu ka projek hangtei Pohlum Pongdeng ba la pynlong ïa ki samla ban ïoh ïa ka jingjop. Ngim kwah ïa ka burom, ka burom ka dei ka jong ki. Hynrei ngi mih ban ai ka jingïada ïa kine ki samla ban pyllait ïa ki na ki jingma lane kaba lah ban long wat lehse na ka ïap tyrsaw. Kum ki riew rangbah kiba don ka jingkitkhlieh ngim lah ban shu ïeh ïa ki kumta. Ngi la mih bad nangta haba ngi kren ïa ka sorkar, ngi i ba mynta ka sorkar ka la sdang phah wad jingtip kiei kita ki nonghikai kiba don duty census bad election, namar ki sngewthuh ba kam long. Ki la sdang ban pyntreikam suki pa suki ïa kaei ka jingdawa ka jong ngi. Ngi la dawa ba dei ban pynskhem noh ïa kito kiba thung ad hoc. Hooid, ngi ngim pynshlur ïa ka jingthung ad hoc, hynrei phi la thung naduh 2007, kumno phin beh noh ïa ki mynta? Donkam ban pynskhem, tangba donkam pat ban sangeh noh naduh mynta. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba ngi pyrkhat kum ki briew, ka rukom pyrkhat para briew. Namar kata ngi donkam ban pynbeit ïa kiei kiei mynta, ym dei ban sdang naduh kita ki 30, 40 snem, lehse kaba la wanrah ka jingktah ïa kiba bun balang. Bad mynta ngi i ba ka sorkar ka la sdang na ka por sha ka por, tang da ka syrngiew ko ki paidbah ba ïeit jong nga ngi ïaid. Bad mynta ki paidbah ki sdang ban sngewthuh ïa ka bor jong ka Voice of the People Party. Ki sdang ban sngewthuh ïa ka bor jong ka Voice of the People Party. Ngim bishni ba ka sorkar ka pynkiew tulop ïa kita ki nonghikai. Ngim jin la kmen lada ka sorkar ka lah ban ai shibun ki jingmyntoi ïa ki nonghikai. Hynrei ngi kylli balei kein phi la donkam ban phah wan ïa ki nonghikai sha madan student. Ki sorkar ki por mynshuwa ki ju pynkiew tulop. Ki sorkar ki por mynshuwa ki ju ai jingïarap. Ki sorkar ki por mynshuwa ki ju khot kam khot jam ïa ki samla ha ki kam pulit. Kam dei tang kane ka sorkar mynta. Ki sorkar mynshuwa ba ki pynkiew tulop kim ju khot phi ki nonghikai sha madan student lane sha madan polo ban ong ba ngi la pynkiew tulop, phi dei ban pyndon burom ïa ngi, em. Namar ka dei ka hok jong ki nonghikai ba kin ïoh ïa ka hok kaba ki dei ban ïoh. Une u samla uba la hi, uba la pynshitom ïa lade, uba la leit mareh, uba la hikai, uba la pyntbit, uba la kilan met, u apply kam pulit, ynda u la ïoh, i kumba shu ai sngewsynei u Chief Minister hana ïa kata ka appointment letter ban hap ban shim na ka kti u Chief Minister. La kumba leh isynei u Chief Minister, imat kita ki samla kim lah ei ei na lade. Ka jingkwah burom kaba palat, ngi kren ïa ka jingkwah burom jong kane ka sorkar MDA. Ym dei ba ngi kren pyrshah ïa kita kiba ïoh kam ïoh jam lane ki nonghikai kiba ïoh jingtoi, em. Hynrei ngi i balei kein phin hap ban da leh kumta. O ki paidbah baieit, o ki paidbah baieit, ka Voice of the People Party kam don ka jingpyrshah ïano ïano. Ba ngi ba kane ka sorkar, kane ka sorkar kaba shun ïa ngi ki Khasi, kaba shun ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Haba ngi ïeng pyrshah, ka ju sngewtynnat ban pynpait, ban pynpra, ban thaw kynhun. Mynta kane haba kito ki samla ki shah thngan pyrshah ïa kato ka project ha Lumpongdeng. O, sdang mih pynban kita ki katto katne ngut ki rangbah shnong na kito ki shnong kiba don marjan jong u Lumpongdeng ban ong ba ngi te ngi pdiang. Kaei kane? Shatei sha Lum Bangla, shatei shapoh Daistong, sha East Jaintia Hills, haba ki mih kiba pyrshah ïa kito ki cement factory, ka sorkar ka pynmih sa da kawei ka kynhun ban ïa kynad, ban ïa kyndong kti. Ngi i kane ka sorkar kan wad lad wad lynti. Bad ka sorkar, ko ki paidbah baieit jong nga, ngi la leh ïa kaei kaba ngi lah ban leh, ngi la leh ruh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Nangta ngi ong ruh ka donkam ban pynsangeh ïa ka jingwan rung jong ki nongwei ki mynder sha kane ka jaka jong ngi, khamtam sha ki jaka khappud. Da ha kine ki khyndiat sngi ki la wan ïakynduh ki briew ïa nga napoh Mawsikar. Phuh ïa ka jingeh. Ïa peit seh kane ka sorkar jylla jong ngi, ïa ngi u trai shnong ban shna ïing thymmai ki khang, ban rep ki khang, kata utai u Nepali pat u wan u shna ïing thymmai, u rep katba mon. Ngi leh aïu ma ngi, ngi leh ïarap ïa ki. Hooid, shisien leh ïarap ngi lah, arsien leh ïarap ngi lah, hynrei ynda ngi la phai noh ma ngi, kaei kaban jia ïa ki? Namar kata ngi ong kaba beit tam ka long ngin ker tawiar ïa ka Secretariat ba ka dei ban ai jingïarap mardor ïa ki briew ki jong ngi kiba don ha ki jaka khappud. Kumjuh ki nonglap pangap. Kane ka dei ka por rep, kane ka dei ka por soi ïa ki pynthor ki jong ki, kane ka dei ka por bet, kane ka dei ka por ba kin sara ïa uto u kbaw jong ki, hynrei kim ïoh. Namar balei? Ba kitai ki Karbi nangtai kim ailad ïa ki, ba ka sorkar Assam kam ailad. Ka sorkar jylla Meghalaya, u Chief Minister u Conrad Sangma u ong ïa ki, tang ba ngin shong suk ka bha ba phin ym rep. Hato suk seh ban ym rep? Suk seh ka mynsiem ban tip ba kane ka thiar kaba la thylli ngin ym lah shuh ban pyndap nangta u snem ba ngin ïa bam? Suk seh kaba kum kata? O ki paidbah, namar kata ngi ong em, ngin hap ban pynkohnguh ïa kane ka sorkar ban don ïa kata ka jingsngewlem ïa la ki jong ki nongshong shnong bad ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka, ko ki paidbah baieit. Nangta ngi ong ka la dei ruh ka por ban sangeh ïa kine ki coke plant, ki cement plant ha kane ka ri ka jong ngi, la ka dong ka dong ka thaiñ, ka Jaintia Hills lane sha West Khasi Hills, ngin hap ban bishar bniah namar ki la pynjot ïa ka mariang, ka long ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew. Don ki elaka hapoh Jaintia Hills, hapoh Sutnga elaka, kiba ong ba la sa tang 5 snem kane ka elaka jong ngi kam long shuh ban shong briew. Ka la em ka dap tang da kane ka jingjaboh kaba mih na kine ki karkhana dewbilat. Kine ki wah ki la kylla bih, ngim long shuh, shano ngin leit? Ko ki paidbah baieit jong nga, ka dei halor kata ka nongrim ba ngi ong donkam ban pynsangeh mardor ïa mynta, ban hap ban bishar bniah nangne shakhmat da ka jingïatiplang bad da ka jingïasngewthuhlang hapdeng ki nongshong shnong, bad ban pynthikna ba kaei kaei kaba ngi leh ka dei ban long kaba shit kaba shai, ka dei ban long kaba pynmyntoi bad kaba ym wanrah jingmynsaw ïa ki longdien ki mangdien. Ka mat kaba phra ka long ba dei ban jurit noh ïa ka jingdon jong ki mynder ha kane ka ri ka jong ngi, bad ban dei ban phah noh ïa ki sha ka jaka kaba ki wan. Ka jingkhih mynder lane kata ka mat mynder ri ka la sdang naduh u snem 1979 ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka la sdang naduh ka snem 1971 hangtei hapoh Assam. Ka la don ka jingkhih kaba jur, ka la lam khmat da ka All Assam Student Union ban beh mynder ri lane ban beh noh ïa kita ki nong Bangladesh kiba la wan rung tuh sha kane ka jaka ka jong ngi. Ka jingkhih Assam ka la pyni ïa kawei, ka la pyni ïa kawei kata ka rai ba la ong kata ka Assam Accord 1985. Ka la mih kata ka Assam Accord lane ka jingmynjur ba naduh u snem 71 un dei u snem ot kyrteng, ba kino kino kiba wan hadien jong u 71 donkam ban pynphai noh ïa ki sha ka ri kaba ki wan. Bad ka Assam ka don ïa ki jingkheiñ thik pa thik katno kine ki nongwei ki mynder ri ki don ha Assam. Katno kine. 71. 1971 ka la don ka jingïakhih mynder hapoh Assam bad 79 hangne hapoh Meghalaya. Ka sorkar Assam ka tip katno kine ki mynder ki don namar ka shim khia ïa kita ki jingïakhih. Kane ka dei kata ka jingkheiñ kaba ka sorkar Assam ka la ai hapoh Assembly hangtei ha Assam bad kumjuh ruh ka jingkheiñ kaba la ai hapoh Parliament haba ka don ka jingkylli hangtei hapoh Parliament. Ki ong ba ka jingdon jong kine ki nongwei ki mynder ri ka la nang kiew. Ki ong kata ka jingkiew ka long na ka 33 lak ha ka snem 1993 ka la kiew sha ka 40 lak ha ka snem 1997. Kaba mut tang 4 snem ka la kiew 10 lak, nangta 50 lak, na ka 50 lak ha u snem 2011 sha ka 80 lak ha ka snem 2016, 2001, 2016, kaba mut katno? 15 snem ka kiew kumba 30 lak tang haduh 2016. Kine ki dei kita ki mynder ri kiba ong lehse kiba don hapoh Assam. Hangne don ba lah ban ai jubab katno kita ki mynder ki don, wat la ka la don ka jingïakhih naduh 79, em. Namar ka don ka jingshim khia na ka liang ka sorkar. Mynta ka la wan ka sorkar BJP hapoh West Bengal, ka la wan ka sorkar BJP hapoh Assam, kiba ong ba ki dei ban pynphai noh ïa kine ki mynder ri sha ki nongkiri. Shano kine ki nong Bangladesh ki leit ko ki paidbah? Hato baroh baroh ki leit phai suk sha la shnong? La ban don kiba leit phai suk, hynrei nga ong phi don ruh kiban pyrshang ban rung sha kane ka ri ka jong ngi. Bad ki ong ha Assam ha ka snem 21, la haduh 31 ngut kita ki MLA ki bym dei kita ki Bengali napoh Assam, kiba dei napoh Bangladesh, ki la jop MLA hapoh Assam ko ki paidbah ha ka snem 21. Namar ka don ka jingma kaba khraw ngi, haba kam don ka jingshim khia ha ki dei ki jaka khappud ka jong ngi, kaba ki nongwei ki lah ban buhai shnong katba mon. Namar kata ngi ong ka por ka dei mynta ba ka sorkar mardor kan shim khia ban pynthikna ba ki nongshong shnong kiba shong ha kane ka ri ki dei thik kiba dei hok ban shong shnong ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad kawei ruh kaba khyndai ka long ba ngin don ha ka sorkar ba ka dei ban thaw lynti biang ïa ki paidbah kiba trei ïa ka kam dewïong, ba ngin ïoh lad biang ban khaïi dewïong kumba long ïa ki por kiba mynshuwa. Ym dei tang kita ki high level lane tang ki katto katne ngut kiba lah ban leh katba mon. Ban ai lad biang ïa ki paidbah ba ki trei maw trei shyiap. Hooid, ban hikai ruh ïa ki ha kajuh ka por kumno ba ngin long kiba sngewthuh ban sumar ïa ka mariang, ban ym pynsniew ïa ki wah, ban ym pynsniew ïa ki khlaw ki btap. Kita ki long ki 10 tylli ki mat ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kiba ngi kwah ban pynsngew ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. O, don ruh kiba ong, o, kiba pyrshah ïa ngi, ki pyrshang ban pynthame ïa u paidbah ban ong, o, mynta pat shano ka la jah kata ka mat reservation policy. O ki paidbah ba ïeit, ngim dei ban klet ba lada kam dei ba ka Voice of the People Party ka ïakhih tyngeh, ba lada kam dei la ka jingshah thngan ka jong nga kum u president jong ka party, ka sorkar kan ym pynskap ban thaw ïa kata ka expert committee. Ar snem ka la shim por ïa kata ka expert committee ba kin ïa examine lane kin ïa wad ki lad ki lynti, hynrei hadien ar snem ynda ki la ai kata ka report kaba sngewsih ka long hynriew bnai ka sorkar ka shong halor kata ka report kam leh ei, ynda la byrthen biang ma ngi ba ka sorkar ka long em, namar ba ka bun palat, o ka khia haduh 400 kilo. Kata ka report kam long kaba suk, hynriew bnai ki shim por ïa ki ba kin ai kata ka jubab. Bad hadien kata ki la wanrah hapoh assembly. Ha assembly kum ka party ngi la kren, ma nga u president jong ka Voice of the People Party, u MLA jong ka Nongkrem, haba nga kren ngam kren kum u riewshimet, hynrei nga kren kum u briew jong ka party. Haba ki MLA jong ngi ki kren, ki kren kum ki briew jong ka party. Ha assembly kim pdiang, ki kyntait ïa kaei ka jingtyrwa ka jong ngi. Baroh ki party kim ïakren, mynta ynda la sdang pynkhih ka party VPP. Ta ynda la sdang ban mih pyrthei ka VPP, o kynsan kynsan ka sorkar ka khot ïa kata ka all party meeting ban ïakren ïa kata ka jingai jingmut jong kata ka expert committee. Don jingmut aïu ban khot ïa kata ka all party meeting haba hapoh ka ïing dorbar thawaiñ phi la kyntait bad ba kita kiwei ki party kim shym kwah ban shim bynta lane ki la kyrshan. Kaei kaba phi ba ma ngi kum ka party ngi la jied ban kyntait ban ym leit ïashim bynta. Balei ngi leit shim bynta ma ngi la tip ba baroh kine ki party lait na ka VPP ki pdiang ïa kane ka jingai jingmut jong kata ka expert committee ban ym pynkylla. Ngi te ngi la dep kren shai te hapoh assembly ha ka ïing dorbar thawaiñ ba kaei kaba ngi khmih lynti, ngi ong ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Hooid ngim kwah ban tuklar ïa kata ka jingtreikam jong kata ka expert committee, hynrei namar ba kane ka committee ka la ai kaba kum kane ka jingmut, ngi khmih lynti ba ka sorkar ka dei ban pynkiew ïa ngi ki Khasi 47 na ka 100 ha kaba hap thungkam. To ïeh lehse kita ki para Garo ki man leh kata ka 40 namar ïoh ki sngew ba ngi tuh ïa ka hok ka jong ki, hynrei phi dei ban pynkiew ïa ngi 47. Kata ka dei ka nongrim kaba shai ka jong ngi. Sa kaei pat ym donkam ban ïakren. Lada phi kwah ban leh, leh ïa kata kaba ngi khmih lynti. Ym donkam shuh ba ngin dang ïakren kum ki paidbah ban ong ba ngin dang ïakynduh biang ban shu lut por hangto sa ban ïashu dih sha. Ka HSPDP ka leit ban shim bynta ha kata ka all party meeting, kim ai jingmut ei ei. Ka Congress ka pdiang, kine kiwei ki pdiang, te ngi te ngim pdiang ïa ka jingai jingmut. Bad ngi la pynpaw shai ruh ba kum ka party ngi la kren na kine ki sngi sha ki paidbah. Haba ka sorkar ka la kyntait, kum ka party ngi la ïakynduh na ka por sha ka por ban ïakren kumno ngin leh na ka bynta kane ka reservation policy. Ka party ka don ar tylli kiei kiei ki jingpyrkhat. Ka jingpyrkhat kaba nyngkong ka long lehse ngi lah ban leit tied jingkhang sha ka ïing kashari ba dei ban tuklar ïa kane ka kam. Bad kaba ar pat ka jingpyrkhat ka jong ngi ka long lehse kan bha ba ngin ap ynda ngi la wan syndon ha ka bor ha une u snem 28. Kita ki ngi dang ïathuh kum ka party kaei kaba bha tam. Ngim klet namar ka jingshah thngan ka jong nga kam dei ka jingshah thngan kai kum ki paidbah. Hynrei ngi sngewthuh kumba kine kiwei ki ong ka dei ka mat kaba eh bha ba ngin ïakren, ka dei ka mat kaba ngim kwah ban leh shongshit. Ngi ruh ngi kwah ban ïathuh bha haba ngi la poi ha kata ka khep kaba ngi sngewthuh ba ka sorkar kam kwah ban wanrah ka jingkylla ha kane ka bhah thungkam. O ki paidbah, namar kata ka wat nym sngewthuh bakla. Phi ïohi ka jingpyrshang ban pynbeit ban pynthame ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party, kumba ka kren, kumta kan leh. Kumba ngi ong ba ka dei ka party kaba pher, a party with a difference, kumta ngin pyrshang bad ngin leh ïa kaei kaba ngi la kren ko ki paidbah. Voice of the People Party ka la wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi la wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Ar tylli ki jingpyrkhat kiba bakla jong u paidbah ngi la lah ban pynphai bad ban pynkylla. Ka jingkylla kaba nyngkong ka long, mynshuwa ka ju don ka jingong ha kiwei kiwei ki jylla, ki paidbah ki phai sha ki party. Hynrei ha Meghalaya te ka pher, namar ha Meghalaya ki peit ïa u briew. Hynrei dei ka party VPP kaba leit ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba em, ka party ka long kaba donkam. Marwei shimet ngim lah thaw pyrthei, ngi donkam ïa ka kynhun lane ka party kaba don ki nongrim kiba skhem, kaba don ïa ka thong kaba shai, kaba don ïa ka rukom pyrkhat kaba khuid, kaba suba ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. U paidbah u la pdiang ïa kane ka jingai jingmut ka jong ngi. U paidbah u la pdiang ïa kane ka jingpynsngewthuh ka jong ngi. U paidbah u la ai shisha ka jingkyrshan. Na kine ki 17 ngut ki MDC kiba la jop, ym don uwei ruh uba nud ban ong ba u jop na lade. Baroh ki sngewthuh ba ki jop namar ba u paidbah u shaniah ïa ka party. Ki jop namar ba u paidbah u shaniah ïa ka party. Don lei ki jaka ba ki paidbah kim ithuh, wat tang ïa u candidate kim pat ïakynduh, hynrei ki la dep thep ha u prah ha ka por election. Namar ka la wan ka jingshaniah jong ki paidbah ïa ki nongïalam jong ka party bad ïa ki nongrim kiba skhem jong ka party. Kane ka dei kawei ka jingpynkylla kaba nyngkong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Kaba ar, ngi ju ong khlem pisa te ym long, hynrei ka Voice of the People Party khylli ka leit sha u paidbah, ka shu pynshai, ka shu pynsngewthuh, u paidbah u kloi wad na lade ban ïehnoh synñiang, wad na lade ban sei ka bai bam, wad na lade ban sei ka bai leit bai wan, namar u sngewthuh ïa kata ka dor ban jied ïa kita ki shakri ki jong u paidbah ba ka party ka la pynsngewthuh. Ka la wan ka jingkylla dur, ka la wan ka jingkylla ha ka jingïaid lynti. O, namar kata ka daw ban ong ba ka Voice of the People Party ka shu hla surok, ka leh aïu. O, phi mynta phi dang i tang ïa ka syrngiew jong ka Voice of the People Party. Tang da ka syrngiew phi i kane ki jingmyntoi kaba pynmyntoi. Shisien byrthen ka VPP, ka sorkar ka hap ban weng ïa katu ka project hangtei Pohlum Pongdeng ba la pynlong ïa ki samla ban ïoh ïa ka jingjop. Ngim kwah ïa ka burom, ka burom ka dei ka jong ki. Hynrei ngi mih ban ai ka jingïada ïa kine ki samla ban pyllait ïa ki na ki jingma lane kaba lah ban long wat lehse na ka ïap tyrsaw. Kum ki riew rangbah kiba don ka jingkitkhlieh, ngim lah ban shu ïeh ïa ki kumta. Ngi la mih bad nangta haba ngi kren ïa ka sorkar, ngi i ba mynta ka sorkar ka la sdang phah wad jingtip kiei kita ki nonghikai kiba don duty census bad election, namar ki sngewthuh ba kam long. Ki la sdang ban pyntreikam suki pa suki ïa kaei ka jingdawa ka jong ngi. Ngi la dawa ba dei ban pynskhem noh ïa kito kiba thung ad hoc. Hooid, ngi ngim pynshlur ïa ka jingthung ad hoc, hynrei phi la thung naduh 2007, kumno phin beh noh ïa ki mynta? Donkam ban pynskhem, tangba donkam pat ban sangeh noh naduh mynta. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba ngi pyrkhat kum ki briew, ka rukom pyrkhat para briew. Namar kata ngi donkam ban pynbeit ïa kiei kiei mynta, ym dei ban sdang naduh kita ki 30, 40 snem, lehse kaba la wanrah ka jingktah ïa ki bapun balang. Bad mynta ngi i ba ka sorkar ka la sdang na ka por sha ka por, tang da ka syrngiew ko ki paidbah ba ïeit jong nga ngi ïaid. Bad mynta ki paidbah ki sdang ban sngewthuh ïa ka bor jong ka Voice of the People Party. Ki sdang ban sngewthuh ïa ka bor jong ka Voice of the People Party. Ngim bishni ba ka sorkar ka pynkiew tulop ïa kita ki nonghikai. Ngin jin la kmen lada ka sorkar ka lah ban ai shibun ki jingmyntoi ïa ki nonghikai. Hynrei ngi kylli, balei kein phi da donkam ban phah wan ïa ki nonghikai sha madan student? Ki sorkar ki por mynshuwa ki ju pynkiew tulop. Ki sorkar ki por mynshuwa ki ju ai jingïarap. Ki sorkar ki por mynshuwa ki ju khot kam khot jam ïa ki samla ha ki kam pulit. Kam dei tang kane ka sorkar mynta. Ki sorkar mynshuwa ba ki pynkiew tulop kim ju khot phi ki nonghikai sha madan student lane sha madan polo ban ong ba ngi la pynkiew tulop, phi dei ban pyndon burom ïa ngi, em. Namar ka dei ka hok jong ki nonghikai ba kin ïoh ïa ka hok kaba ki dei ban ïoh. Une u samla uba la hik, uba la pynshitom ïa lade, uba la leit mareh, uba la hikai, uba la pyntbit, uba la kilan met, u apply kam pulit, ynda u la ïoh. I kumba shu ai sngewsynei u Chief Minister hana ïa kata ka appointment letter ban hap ban shim na ka kti u Chief Minister. La kumba leh isynei u Chief Minister, imat kita ki samla kim lah ei ei na lade. Ka jingkwah burom kaba palat, ngi kren ïa ka jingkwah burom jong kane ka sorkar MDA. Ym dei ba ngi kren pyrshah ïa kita kiba ïoh kam ïoh jam lane ki nonghikai kiba ïoh jingmyntoi, em. Hynrei ngi i balei kein phin hap ban da leh kumta. O ki paidbah ba ïeit, o ki paidbah ba ïeit, ka Voice of the People Party kam don ka jingpyrshah ïano ïano. Ba ngi ba kane ka sorkar, kane ka sorkar kaba shun ïa ngi ki Khasi, kaba shun ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Haba ngi ïeng pyrshah, ka ju sngewtynnat ban pynpait, ban pynpra, ban thaw kynhun. Mynta haba kito ki samla ki shah thngan pyrshah ïa kato ka project ha Lumpongdeng. O sdang mih pynban kita ki katto katne ngut ki rangbah shnong na kito ki shnong kiba don marjan jong u Lumpongdeng ban ong ba ngi te ngi pdiang. Kaei kane? Shatei sha Lumbangla, shatei shapoh Daistong, sha East Jaintia Hills, haba ki mih kiba pyrshah ïa kito ki cement factory, ka sorkar ka pynmih sa da kawei ka kynhun ban ïa kynad, ban ïa kyndong kti. Ngi i kane ka sorkar kan wad lad wad lynti. Ka party ka la ïaid, ngi la pynbna ba ngi la seng ïa kane ka party. Hooid, don shibun kiba sngew ïahap, kiba pdiang, kiba sngew dei eh ïa kata kaei kaba ngi la pynpaw bad ïa kita ki artylli ki paia kiba ngi la pynïeng ïa kane ka party. Bad ki sngewthuh ba dei sa tang kata hi kaba lah ban ai jingkyrmen, jingshngaiñ, jingmyntoi ïa ka jaitbynriew bad ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong. Hynrei bun baroh kiba sngew artatien pat. Hato ka lah mo ban long ba kata ka politics kaba khlem pisa, ka politics kaba khlem ai kiad, ka politics kaba khlem ïa khawai dawai, ka politics kaba ym lah ban ai tang ïa ka bai kali ruh ban leit meeting. Hato ka lah mo ban long? Hato u paidbah u pdiang mo kum ïa kata? Wat la da don shibun kiba sngew ïahap, wat ki riew rangbah, hynrei ban ong ban wan shakhmat ban tyrwa ïa lade, ban ïasnoh bad ngi, ban ïakhun election, dang bun kiba artatien, dang bun kiba rit mynsiem, dang bun kiba shu ïahap ïa ka jingmut, hynrei kim pat kwah ban ïashim bynta. Ha ka election kaba nyngkong ha ka snem 23, ngi la lah ban ïoh tang 18 ngut ki candidate ha ka MLA election ha u snem 2023. Ngi la seng ïa kane ka party naduh u snem 21. Ngi la ïakhun, ngi la ïaksaid, ngi la pynsngewthuh. Hynrei tang 18 ngut kiba wan shakhmat ban tyrwa lane ban ïakynduh ïa ngi ba kin ïakhun na kane ka party halor kane ka nongrim kaba skhem. Bad kum ka party, hooid teng teng ngi la sngew lyngngoh. Kiba bun ki hap, kata ba leit ki ïa mynjur. Hynrei ban ong ale lang, ban ïa tynrong lem, ban ïakhun noh ïa ka election na kane ka lynti, bun ki dang sngew artatien. La don tang 18 ngut kiba wan ban ïakhun. Bad na kita ki 18 ngut ngi la jop saw ngut. Ynda ngi la jop saw ngut, ka la pynkyndit bynriew ïa kiba bun balang bad wat ïa kine ki party heh kiba don hangne. Kumno kumta kane ka party kaba dang shu mih kumne, kaba khlem pynlut pisa, kaba khlem ai kiad, kaba khlem khawai khlem dawai, khlem ai shang ai dud, ka lah ban jop haduh saw ngut ki MLA. Ngi la dei ban jop 67 ngut. Ngi rem hapoh Mylliem constituency tang kumba 38 vote eh. Ka Mawphlang constituency ngi la tam haduh ka round kaba lai, kaba saw. Bad kane ka la pynkyndit ïa kita ki kyrtong kiba don ha kata ka party. O, ka party ka la dei ban jop suk hynriew ngut ki MLA ha ka snem 23. Kata ka la pynkhih mynsiem ïa kiba bun balang bad ka la sdang ban ai jingkyrmen ïa kito ki briew kiba kwah ban ai ka jingshakri kaba hok ïa ka jaitbynriew. Ki briew kiba angnud. Kiba angnud, kiba sngewkhia ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Hynrei namar ki i ba kata ka election kaba i ma, kaba hap don pisa, kaba hap ai kiad, kaba hap khawai, kaba hap ai bai dawai. Oh, kiba kum kita ki ong lada ka long kumne, lada u paidbah u sngewthuh kumba sngewthuh ka Nongkrem, kumba sngewthuh ka Mawlai, kumba sngewthuh ka Mawryngkneng, kumba sngewthuh ka North Shillong, kane ka dei ka dak jong ka jingkyrmen. Bad kum ki nongïalam jong ka party ngi la pyrshang ban leh ïa kaba bha tam kaba ngi lah ha ka bor ka jong ngi ban rah ïa ki mat hapoh assembly. Ngim da donkam ban batai ha ka pyrthei stad, ha ka juk stad kaba ngi lah ban i ha kita ki lad pathai khubor lane ha kita ki YouTube channel. Man la ki ïing, man la ki shnong ki i, ngim da donkam than ban batai lane ban pynshisha ïa kata. Bad ngi la rah ruh ïa kata ka mat jingdawa ka sorkar kumba ngi la buh ha ka manifesto ka jong ngi. Ba donkam ban pynkylla ïa kata ka bhah thungkam, ka reservation policy. Bad haba ka sorkar kam pynsngap, bad haba ka sorkar ka pyneh, ngi la rai ban ïakhih. Bad haba ngi la ïakhih ka sorkar ka dang pyneh. Kum u nongïalam jong ka party nga la shim ïa ka rai ban pynlong ïa ka jingshah jingit khlem buh por. Bad kata ka la pynlong ïa ka sorkar ba kan mynjur ban review lane ban pynkylla ïa kata ka bhah thungkam da kaba ki la thaw ïa kata ka expert committee. Ngi i kane ka la wanrah ïa ka jingshaniah jong ki paidbah. Ki paidbah na kylleng ka ri ki la phai khmat sha ka Voice of the People Party. Ka jingkyrmen na ka bynta ka jaitbynriew ka la wan phai lyngba ka Voice of the People Party. Bad ïa kata ka jingshaniah jong u paidbah ngi la sakhi bad la pynskhem ha ka MP election. Ha ka MP election kine ki party kiba heh ki kheiñ jingkheiñ, ki ong kumno kata ka party kaba don tang saw ngut ki MLA ka lah ban khmih lynti ban jop MP election. Oh, ka dei tang ka jingkhmih lynti. Hangno tang ki nongtrei party ruh ym don, ka unit ruh ym don. Nongtrei ym don, oh, kita ki VPP. Ja, hadien jong ka MP election, hadien ka jingthep vote, 37, ka Voice of the People Party ka la jop ha ki 32 tylli ki constituency na ki 36 tylli ki constituency. Bad ngi la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha kane ka MP election. Ngi la jop wat hangne hapoh Rambrai bad kylleng kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. 32 na ki 36 tylli ki constituency. Ka dei, ka dei, ka dei. Ïa kane ka jingshaniah jong ki paidbah la nang ïohi shuh shuh ha ka MDC election. Ha kaba ngi la kurup ïa ka executive committee hangtai hapoh KHADC bad ngi la long ka liang pyrshah kaba khlaiñ hangtai hapoh JHADC. Haba ka party ka la nang khlaiñ, haba ka party ka la nang ïoh bor, bad ma ngi ruh ngi pynkhreh ïa lade ba ngin kurup noh ïa ka bor synshar naduh u snem 28, ha kaba ngin ïoh ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Oh, la don shibun kiba phai khmat sha ka party. Ki riew paidbah ki la phai khmat ba ngin ailad noh ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar. Oh, la wan ruh keiñ kita ki briew kiba ju don ka mynsiem ban pynïasoh. Hynrei ngan ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, haba ka party ka khlaiñ, haba ka party ka don ïa ka thong ban kurup ïa ka bor synshar, ban wanrah ïa ka jingkylla, ym dei te tang ki briew kiba sngewkhia ïa ka jaitbynriew kiba wan ban pynïasoh ïa ngi. Ki don ruh ki briew kiba pyrkhat ba hangne ka dei ka kabu ïa nga. Oh, lada nga ïoh lad ban ïakhun election na kane ka party, ngam donkam ban pynlut pisa, nga donkam ban ïoh tiket, tang ïoh tiket na u Prah nga la jop beit. Don ruh kiba rung da kata ka jingthmu tang ban jop election, hynrei ki bym sngewthuh lane ki bym treh ban pdiang beit ïa kita ki nongrim kiba ka party ka la buh beit. Oh, ka party kan ym lah ban khang ïa ki briew kiban ïasoh. Hynrei ynda phi la ïasoh bad ka party, ngi la batai shai. Lada phi mut tang ban shu ïaleh election, nai pynïasoh bad ngi ka party. Hynrei lada phi ong ba ngin ïatrei ban pynkhlaiñ ïa ka party, to ngin ïatrei, ngin ïa pynïasoh. Hynrei lada ka don tang ka jingmut ban ïoh tiket, sngewbha wat nym wan. Hynrei wat la dei ong katta ruh, don hi kiba ong em, em, ngin ïatrei ïa ka party. Hynrei ynda la dei ka por ban ai elect, ban ai tiket, ngi sdang ban paw shynna ïa kita ki briew kiba kumno kiba ïadon bad ngi. Haba ka don ka jingïapan tiket bun ngut na kawei ka constituency, ngi hap ban rai tang ïa uwei lane tang ïa kawei ka kyrtong ba ngin ai. Kum ka party ngi la pynlong ïa kata ka jingïasoi soskular hapdeng baroh kita ki candidate kiba apply tiket ban ong peit, namar ka party kan hap ban rai tang ïa uwei lane tang ïa kawei. Katne ngut phi ïadon, lada phi sngewkhia shisha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, lada phi kwah shisha ba ka party kan jop ha kane ka election, bad lada phi kwah shisha ba ka party kan kurup ïa ka bor synshar, phi dei ban pyndem ha ka jingpynïaid jong ka party. Te kum ka dak jong ka jingpyndem ha ka jingpynïaid jong ka party, phi hap ban soi ïa kane ka soskular ba ma nga nga hun hapoh ka jingpynïaid jong ka party, ba nga ngan pdiang beit ïa kaei kaba ka party ka la pynïaid. O, don shibun kiba la ïasoi ïa kata ka soskular. Hynrei ynda la dep ïasoi, ynda ka party ka la rai, ynda ka party ka la pynbna tiket, don ruh kiba mih noh wat hadien ba ki la soi ïa ka soskular. Don ruh kiba ïakhun, don pat ruh kiba shu leh mynleh, don ha ka party hynrei kim trei met bad mynsiem kumba ngi khmih lynti. Don pat ruh kiba trei met bad mynsiem, kiba pynlut ka pisa na lade ban pynjop ïa uta u kyrtong uba ka party ka la ai tiket, wat haba kim ïoh tiket ïa lade. O, ka long ka lynti kaba suk ko ki paidbah ban pyntylun ïa ki kam bad ba ngi lah ban ïoh ïa kita ki briew kiba sngur shisha ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngin trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka party bad kum ki nongïalam ngi hap ban ïakynduh ïa shibun bah kita ki jingeh ban pynïaid ïa ka party, ban tip kumno kita ki briew ki rung hapoh ka party da ka jingmut kaba kumno. Namar kata nga kwah ban shim ïa kane ka lad ban pynshai hapdeng jong phi ki paidbah ïa kine kiei kiei baroh, khnang ba ma phi u paidbah phin ym khih jingmut haba phi la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Phin ym kyrkieh ban dom noh ïa ka party lane ban poi noh ïa ka party khlem sngewthuh ïa ka dang, ïa kaba sdang bad kaba kut, lane ïa kata ka jingthmu kaba sngur kaba ma ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi don ko ki paidbah. Ka dei ka kamram ka jong ngi namar kata daw ban leit na ka por sha ka por sha u paidbah, ban pynshai ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ïa u paidbah, namar u paidbah u shah ïalam bakla da ki jingpynthame, da ki jingpynbieit jong ka sorkar lane jong kiwei pat ki briew kiba kwah ban ïalam bakla ïa u paidbah. Nga ngeit phi la i katno sien ngi la wan hangne hapoh Ïew Riangdo ban pynlong ïa ki jingïalang ban pynshai paidbah. Namar kum ki nongïalam ngi don tang kawei ka jingpyrkhat, ngin leit ban pynshai sha u paidbah. Ngin leit ban ïathuh ïa u paidbah ïa kata ka jingangnud kaba ngi don ha ka dohnud, ha ka mynsiem ka jong ngi, bad kata ka jingpyrkhat kaba beit na ka bynta kata ka lawei kaba shngaiñ jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ngim don da kawei pat ka jingpyrkhat ban ong ba ngin ïoh shuki jubor, ba ngin ïoh bat sorkar jubor, em. Ngin bret sha phi ki paidbah, ngin pynshai ïa phi ki paidbah, ngin pynsngewthuh ïa phi ki paidbah, khnang ba ma phi ki paidbah phin long kiba stad na lade ban long kiba nang ban bishar ïa kaba dei bad ïa kaba bym dei, ïa kaba bha bad ïa kaba sniew, ba phin long ki paidbah kiba stad. O, don kiba kylli jingkylli ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, kiba ong, phi ïoh aïu phi kyrshan ïa ka VPP? Namar balei ki kylli kumta? Namar ïa lade haba ki don ha kane ka sorkar, ki bit ki biang, ka kamai ka kajih, ki ïoh kam kontrak puk puk, ki ïoh lad ban khaïi dewïong tuh katba mon, ki Ki ïoh ban leh lut ki jait kam, ki ïoh ruh ki ïit ïong, ki ïoh ruh ka siren ban pyndonkam ha ki kali jong ki, wat lada ki dei tang ki riew paidbah, oh, ki ïoh shibun kein kita kiei kiei baroh. Hynrei ka Voice of the People Party ka ai ïa ka jaitbynriew kaba nyngkong, ka jingai kaba kordor eh jong ka party ka jong ngi ïa u paidbah ka dei ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Mynta ngi ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew Khasi. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Mawliang, u Nongtrai, ngi long kawei ka jaitbynriew bad kane ka sdang ban wan dur bha. Dei namar ba ka Voice of the People Party bad ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki pynsngewthuh ïa ngi ka jaitbynriew ba ngi donkam ban long kiba ïatylli. Bad kat shaba leit phi mynta ki paidbah ki ai ka jingkyrshan. Bad ïa kata ka jingïatylli, kumba nga ong, ngi la ïohi ha ka election, oh, don kiba ong kane ka party, kane ka party kaba don tang shatai sha Khasi Hills, sha Jaintia Hills, kin ym jop wat tang shi seat ruh ha ka MDC. Hynrei ngi la jop haduh phra ngut ki MDC. Bad kine ki phra ngut ki MDC jong ngi ki la rung hangtai hapoh JHADC ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram kaba ki dei ban pynheh kumba ka party ka la bthah ïa ki. Kane ka dei ka jingai kaba nyngkong. Ka jingai kaba ar ïa ki paidbah kaba ma ngi ki nongïalam ngi ai ka long ka jingshlur, ban pynshlur ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngim dei ban long kiba tieng pud lane kiba khaw pud, ba ngi dei ban kloi ban ïeng ban ïakhun ïa la ka jong ka hok. Kata ka jingshlur kaban mih na uwei pa uwei u khun Khasi Khara ba ngan ym tieng ïa kano kano ka jingleh bymdei wat la nga don marwei, hynrei ba nga sngewthuh ba ka dei ka hok, ngan ïeng ban ïakhun. Oh, mynta don shibun kiba wan ban ïakynduh ïa nga sha ka jaka treikam, ki ong, Bah Ardent, naduh ba mih ka Voice of the People Party ngi la shlur mynta ban mih shakhmat, ngim tieng shuh ha shnong ha thaw ban kren ïa ka jingshisha, ban dawa ïa kata ka hok. Kata ka dei ka jingai kaba kordor. Ngi ai ruh ha ki paidbah ïa ka jingstad, ka jingshemphang. Ki paidbah ha kine ki sngi ki la stad. Oh, haba kane ka sorkar ka la pyrshang ban pynbeit, ban pynthame ïa ki paidbah. Haba nga ïakynduh ïa ki riew paidbah, ïakynduh ïa ki riew paidbah, ki long kmie. Ha ka jingpeit ka jong nga kum u briew, ngam lah ban mutdur ba ki la ïoh ïa kata ka jingshemphang ban nang ban bishar ïa kita ki jingpyrshang ban pynthame jong ka sorkar. Ki ong, Bah, ani kane ka sorkar te ka kheiñ bieit palat phi ïa ngi ki paidbah mo. Kata ka dei kaba ngi kum ki nongïalam ngi la pynshitom na ka jaka sha ka jaka, na kawei ka por sha kawei ka por, ban wan ban pynlong ïa ki jingïalang kum kine, ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban pynlong ïa ki paidbah kiba stad bad kiba shemphang. Oh, ngi la ai ha ki paidbah ïa ka jingstad ka jingshemphang. Ngi la hikai ruh ïa ki paidbah ba kin tip ïa la ka jong ka hok ka jong ki, kaei ka hok kum ki nongshong shnong. Ngi la hikai ruh ïa ki paidbah ba kin tip ïa ka kamram ka jong u nongmihkhmat, la ka long u MLA lane u MDC. Bad ngi la ai ruh ha ka jaitbynriew ïa ka jingshngaiñ. Mynta ym lah ban len. Kat shaba leit ki briew ki sngew shngaiñ ba ka don ka Voice of the People Party. Ki kynhun pa ki kynhun na ki seng kiba pher ba pher ki ju wan ban ïakynduh ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party haba ki ïakhih pyrshah ïa ka sorkar ban dawa ïa la ka jong ka hok. Bad ki da pynpaw hi ruh ba ngi sngew shngaiñ, ko Bah Ardent, naduh ba ka mih ka Voice of the People Party. Kita ki jingai kiba ka Voice of the People Party ka ai ïa ka jaitbynriew ki long ki jingai kiba kordor tam, ki kham kordor ban ïa ka lad, ki kham kordor ban ïa kata ka spah kaba khraw, namar ka pynskhem ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka hikai, ka btin lynti ïa ngi ba ngin long kita ki nongshong shnong kiba stad, kiba shlur, kiba ïatylli, bad ka don kata ka jingshngaiñ hapoh jong ngi ko ki paidbah. O, ka don ka jingpyrshang mynta ban ïalam bakla ïa ki paidbah, ban kynnoh ïa ngi ka Voice of the People Party ba ngi dei tang ka party kaba shu pyrta surat. Hato phi ki paidbah phin ngeit ïa kata ka kyntien? Phim ju ïohi ïa ngi ba ngi kren hapoh assembly? Phim ju ïohi ïa ngi ba ngi tied miet hapoh assembly? Ne ngi wan kren tang hapoh Ïewriangdo? Ngi wan kren tang hapoh Ïewriangdo? Ne ngi kren hapoh assembly? O ki paidbah, balei ngi hap ban mih kumne? Ka don ka daw kaba khraw ban pynshai ïa ki paidbah ba kim dei ban shah ïalam bakla. Kumba long mynta ki ong kumno na, o, une u VPP te shu pyrshah lut ïa ka roi ka par. Katba wan ka roi ka par ka project shu pyrshah. Em, ngim pyrshah ïa ka roi ka par. Ngim pyrshah ïa kano kano ka jingmyntoi kaban pynmyntoi ïa u trai muluk, ïa u trai jaka. Hynrei ngi pyrshah ïa ka roi ka par kaba pynduh nong ïa ngi u trai muluk, u trai jaka, kaba pynïoh nong. Loni ki kam ka sorkar India kan lyngngoh ïa kane ka party, te kane ka party shisha kaba bun. Mynta ki phah phah sdang ïa ine ba la sakot sohsat, ba la satar sohsat. Namar mynta ngi phah da u political scientist, u briew uba sngewthuh bha ïa kane ka bynta, u briew uba tbit bha ïa kane ka bynta, uba dei u Noidei NEHU, uba ki briew kiba nabar ki ong u dei uwei na pdeng kita ki political critic kiba tbit bha ha kane ka juk kaba mynta. One of the best political critic of the generation. Kata ka dei kaba ki briew nabar ki kynthoh bad ki ai ka jingïaroh ïa une u kyrtong u jong ngi. Kane ka burom ïa ka jaitbynriew ba ngim don ba peit poh shuh nangne shakhmat. Naduh ba ka Voice of the People Party ka mih shakhmat, kan sei ki briew kiba skhem, kan sei ki briew kiba beit, kan sei ki briew kiba biang. Ba kano ka burom ïa ka jaitbynriew. To kum ka dak jong ka jingpynskhem, kum ka dak ba ka dak ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. To ngin ïa pyrta lang ba ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, lada ba lang ba lah ka kyrpad to wan tur kham hangne khmat, khnang ba kata ka sur kaba ngi pyrta ïa u prah kan long ka sur kaba jam. Ani lang shini shakhmat kine kiba ïeng, kiba long, kiba ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ngim dei ban lehraiñ, ngim dei ban sheptieng ïa ino ino, ngin pyni kein ba ngi long kiba rai naduh ka dohnud ba ngin ai ka jingkyrshan. Nga kyrpad namar kata, ani lang shini shakhmat, ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap jong ka party, bad ba kane ka party ym dei tang ba kan jop ha kane ka MP election, hynrei kan rah ruh, kan thaw sorkar naduh u snem 2018. Bad kumba ka long mynta, kane ka party ka la ïoh ruh ïa kata ka jingphai khmat jong ki para Garo ka jong ngi sha Garo Hills, kiba ong dei sa tang kane ka party kaba long shisha ka jingkyrmen na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kumba ka long, ka don ka jingma lada ngi ngim ïakhih mynta. Mynta kane haba ki samla KSU ki leit shek shapoh Ichamati, ki shah pynïap. Ki samla Garo ki leit shapoh Rajabala, ki shah pynïap. Kata ka dei ka jingjia kaba la jia ha kane ka ri ka jong ngi. Te nga kyrpad namar kata ka daw ïa kito shisha kiba la rai kut ba nga ngan leh ei ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, da kaba nga don mynta ha ka Voice of the People Party. Kim dei shuh ban dang peit lyer, kim dei shuh ban dang peit briew, hynrei kin pynpaw pyrthei beit. Haba shit, haba shai, ngin long ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Te namar kata sa shisien nga kyntu ïa kito kiba don ha kane ka jaka, kiba kwah ban ïashim bynta lang bad ngi, haba ngi pyrta ngin ïa rah lang ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba shisha ngi kwah ban ïa don bynta ban pynthikna ba ngin pynjop ïa ka Voice of the People Party nangne napoh Rambrai constituency. Ngin ym sah nangne napoh Mawshynrut constituency. Ngin pynjop donburom ha ka snem 2018, ngin pynjop MLA na kane ka constituency. Bad ngim tip ka party ka pynïeng ïano, hynrei ngin thep beit ïa u Prah ban da poi kata ka por, khnang ba u Prah un synshar. Namar ka thong ka jong ngi ka long, ngi dei ban jop 32 na ka 36 tylli ki constituency. Kata ka dei ka target ka jong ngi, kata ka dei ka thong ka jong ngi. Balei ngim lah lada ngi ngi tylli kum ka jaitbynriew? Balei ngim lah lada ngi paidbah ngi tylli, ngi long kumwei? Namar kata ka daw nga wer ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por. Ale ngin ïa sngewthuh lang da kaba ngi ïashim bynta ban ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party ïa ka shap jong u Prah. Ngin ym leit sha ïing da ka jingsahnud. Ïoh don na pdeng jong phi kiba leit phai, ïoh ki sngewsahnud, jai shmeng nga sngewsahnud, kam ïoh pyrta Prah mynne namar ba nga ïeng kham pajih. Em, wan shane shakhmat, ngin ïa pyrta lang bad ngi ïa ka shap ka jong u Prah. Ngin ym tyngkai, ngin ym lehraiñ, khnang ba ngin pyni shisha ba u party, ba ka party Prah, ba u Prah un jop ha kane ka election nangne napoh Mawshynrut, naduh ka MP, ka election shiteng samoi MP bad kumjuh ruh ïa kane ka MLA election. Ngin ïa pyrta ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Nga kyrpad ba phin ïa trei shitom, phin ïa pynsngewthuh lang ïa kiwei pat kiba lah ban poi sha kane ka jaka ban ïohsngew ïa kane ka jingpynshai na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam. Khublei shibun ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.